Kajing penlong ka soka ya ka public hearing ne kijing sengapai ba nak ta ka Sri Cement Private Limited bahkan ti ya emotion man san do bilat kawan ra ya ka jing huri hura ka ba menta ka step ka badai ka sngi ba penlong ka public hearing ka wei ka trok ka asya thang ha ka te jaka batkat ku jing tip ya ka ni ka trok labu ha ka te jaka ban khanglat ikinong lej sya ka public hearing ba persya sya ka te jaka ha is chen te his han rei rat ki pai ba pai bur ga thang ki te ka te trok bat ke jong jiman kalong ke ba song se ba na ka dau ba ki don ki pai ba ba persya bat kumju ki ba kersian ya ka Sri Cement Private Limited.